Kanegade Dudashin Meghalaya but Nipang Snowpai P Baro, Shakanaka took Kubor Mataka Jan Meat. Schwaban Pashki Kubor, Kibabania, Nina Petchwai Kimat Bakongsan. Panyad Umintri Rang Badu Kari, Narendra Modi, Yakajing Yalang, but Kakin Hon Kimintri, New Delhi. On Palat Umintri Rang Badu Kari, Narendra Modi, Yaki Project Penroy, Haki Santaliki Jalla, Kaban Sedang Nadola Shai Khasi. On sedang trekam Katura Medical College nado usnem arhajar arpunyau arpupra ong kamentri katanat kakot kekia ikong amprin lingdo. Penbena kaseng BJP yakatok baningkong jong kikirtong kibanyakun hak election Lok Sabha on yakun umodi na Varanasi constituency. Bat dawa umukul sangma ban penlong da kajing tokit halor kajing shalan bean ya ukwai supari na kari Bangladesh. Kikubor kibabnya. Umintri rang badu kari Narendra Modi mentakasngi ula penlong da kajing yalang bat kakinhun ki mentri jong ka sarkar pedeng hanong ba Delhi. Hagane kajing yalang kabla penlong ha Sushma Swaraj Bhavan lawanya shimbenta da shibun ngut ki mentri jong ka sarkar. Kani kan deidu kajing yalang bakhaddu jong hikin hon mentri ka sarkar ha kani ka wat baar jong kajing sinshar namar balakmi linti baya ka election Lok Sabha on penlong no ha ubanai yayong lane jemmang menta usnem. Menteri rang badu kari Narendra Modi un sapalat pajba yaki projek penroy ki basyong dor kumba shilak henriu hajar klur tingka ha kajing let jingo kajong u yaki santali ki jilla kaban sedang nado la syai kasngi. Modi un sapenlong yaki jing let jingo balai sngi yaki santali ki jilla ki bakentup ya ka Telangana ka Tamil Nadu ka Odisha ka West Bengal bat ka Bihar. Hagari ke jinglet jengok ke jong u un saple bat bu ya umau nongrim na kebenta shibun ki kampen roy ki basyong dor palat ya ka sanpun riu hajar klur ha Adilabat Telangana la syai kasngi ha ka por si po si teng min step ka thong ba khmat jong kini ki project kalong na kebenta ka tanat boarding ha ka johi kasngi Modi un sa let ru ban jengok ya ka bhavini ha kalpakam Tamil Nadu. Ka menteri bakmi ya katanat kakot kakia ka Dr. Mazel Amprin Lingdo kala pentip ba ya Katura Medical College on sa sedang pentrekam no nado usnem arhajar arpunyau arpupra hadin beradep ya soy ya ka jingate barkikin hon shimet habaya kren bat kilat pathai kubor ka Dr. Amprin kala yathu ba sanpo na ka shispa lalaban pendep ya ka ni ka jingshna na ka benta ka ni ka college. Habapai Patshaka Medical College hapo Shillong kani ka menteri kalaong balakmi linti ban sedang pentrekam no nado usnem arhajar arpusan arpunriu nalor kani kala yathu ru ba on sa sedang sa Kawai ka Medical College ha USTM University kabadon Hari Bhoy District in the house is at 55% completion. We are not very close to near completion. Tura Medical College is slated to begin its academic session post tying up of an MOU with a PPP, with a partner, private partner, and likely to take off 26-27 or 27-28. Kaseng Bharatiya Janata Party BJP hinan kasngi klapen bena ya kathup kerteng baningkong jong ki shispa khandai pusan ngut ki kertong ki ban ya aireng ha ka election Lok Sabha ka banwan ka ban sapen longshen ha ka ne kathup kerteng ka BJP klapen bena ya ka kerteng jong ki lai pusa ngut ki menteri ka sarkar pedeng ki ban ya aireng ha ka ne ka election ki bakin thup ru yaw Amit Shah u Rajnath Singh bat ka Smriti Irani. Nakaliang menteri rang badu kari Narendra Modi sa shisin un saya aireng hakane ka election Lok Sabha arhajar arpusaw na Varanasi constituency. Modi ulaong ba hakini kisngi ki bansawan on sa penbena shu iki kerteng jong baro ki kertong ki banyakun na kabenta ka ni ka election baul ai kublay kitbok ru ya baro ki kertong ka seng BJP kibla de penbena da ka seng. Hadian balayo kubor halor ka jing shalan bean ya ukwai supari na kari Bangladesh India lingba ka jilla Meghalaya unong yalam ka seng AITC ubalong ru u MLA ka songsak u Dr. Mukul Sangma ula penlong da ka signature campaign bandawa tokit daki high level halor ka ni ka benta
Haka jingelang ke belapen long henin, kenok pai sengi ha Mendi Pathar, u Dr. Mukul ula kenok ya ke sorkar, halor kene ke jing yo ban shalan tu yo kuai supari, bat ula dawa badai ban tokit halor kene. Nakaliang u Dr. Mukul ula bu jing keliru hakmat ke Dorbar Assembly, ke badang syukut shen, ha ke baula ong bagi nong rep hapok ke jela, Kim Don Shu da ke wei pat ke lat, Henry Kim Bang Se ban syu pendem hapok ke jing penyat ke sorkar. Today we have launched this whole campaign to file a petition against the cross-border illegal smuggling of Erekana. You are aware of the fact that quite a number of people have, as whistleblowers, brought this to the notice of different authorities in the state. And the same also has been brought before the government. Ka Sinjuk Kirang Ba Shnong Ribhoi District, Kelapen Benai ka jing temu jongka ban penlong ya ka jing yakhi. Nakadaw ka jing bom la jong ka sorkar ban thung da u Block Development Officer BDO Bapura ha umsning CNRD Block. Wat hadian ba ka Sinjuk kala dep pa biang ya ka mat jing dawa, ka Sinjuk Kirang Ba Shnong Ribhoi District kala dep ban ya kendo, ya menteri badai pet, bat bu ru ya ka jing kerpat halor kani. Halor ka jing bom la jong ka sorkar ban le AA halor kani ka Sinjuk menta kala penlong ya ka jing yakhi hapo ka Pelau jong ka umsning CNRD block kumshi benta jong ka jing persha uba BB Makdo President ka Sinjuk Kirang Ba Shnong Ribhoi District ula pen paw ya ka jing bom hun halor ka jing le jong ka sorkar jella kabla bu tang da BDO ba Shipor ha umsning CNRD block bat kat ba ka jing kwa jong kipat ka long ban thung da BDO ba pura government hame jing dei ba ne ka kam publish bol idap dei jing smuk kya halor ka jing penslam jong ka sarkar ban thong ye video bo pura hang tai block umsning namar ba kumba pi ba ngila tho ye city so concerned minister ngila request fo ye deputy chief minister ba un le kloy ye jing dei ba ne ka jing thong ye video bo pura block umsning henry hadu menta umsam don gano ka respond na galyang government Teknik kesni nagalang jong ni kirang basnong nilai kendo perke bat ngi panpawe jing smoksi namar ba nadu u December umsam laban sho ya gino pitangan gi bakin le nagata gi office lada day ha jing day ki MG NRGA ha lada day ha jing day bat ki SRWP bat ki scheme Shehbaz Sharif ula penkre ban shim smai kum menteri rang ba do kari Pakistan haka sien ka baar. Kajing tep vote haka yeng dorbar thau an kari Pakistan ban jiet ya menteri rang ba do kari kala long menta kasngi hadian ba ka election ke long ha ubanai bala dep kam shim lala ban thau sorkar. Shehbaz Sharif ubadan nyopu arsnem karta ude ukertong ubala kershan dakaseng PMLN bat Pakistan People's Party. Shehbaz ula tep kerteng henen kasngi. Ukertong ubayak haj bat u Omar Ayub Khan jong kaseng Pakistan Tehreek-e-Insaf ru ula thep kerteng hnen kasngi hashwa jong ka election kabla long mata kasngi. Ukertong ubla job hakane ka election unsa shim smai la shai kasngi haka yeng sa ba jaka trekam jong u president ka Iwan E Sadr. Ka Esplendides Arhajar Arpusaw ka Tamasa ka balaju penlong manlau snem jong ka Regional Institute of Science and Technology klakut no Ribhoi District hinen kasngi. Ka jingtmu jong kane ka Tamasa ka long ban penyo ya ka rinsan na ka benta ki samla puli ban penpaw ya ka sap ka phong jongki ban kintiw ya ka minsim ya teli hapo ka jaka puli bat ban penne bat pensa kan mau. Ya kani kata masa la sedang dak penlong ya ka Unity Day Run haka step jong ka arpunyo trik urimpang bat ya kani ka program la pen ipo iping dak ka jingya dan rengkat jong u Vivek Raj Singh Kukrele IGP ka Assam hadian kani la penbut sedak ka jingya lang bat ka jing penher ya ka lama kum ka dak ka jing play ya kani kata masa balai sngi linter Shibun ki nong ruai bat nong put nong tem bakin top ya nong ruai rap ka MTV u Shady Melo u DJ Fabian na Meghalaya bat u DJ Zefferton na Kolkata kilay shimmenta ha kani ka Tamasa. Kakin ho nyele kai cricket ka India kalapoy ha kakerdan ka bahakli do ha ka jing Ken Point ha ka World Test Championship da ka babujri no ya ka New Zealand ha ka jing Ken Point ka badang shudep penmi menta ka sngi. Ke International Cricket Council kala update ya ka point table jong ka WTC menta ka sngi ha ka ba ke India kala kieu ha ka kerdan bahakli do hadian ka jing job jong ka Australia ya ka New Zealand ha ka jing ele kai test ha Wellington
Ka India mata kalatam ya kejingile kai test persya ya ke England da line away na kisantali kejingile kai bat ke jingjob haka test bakhaddu jong ka series kan pen klein shu ya ke kerdan jongka haka miet ken point jongka WTC. Haka Limpong Women's Premier League arajar arpusa cricket ka Gujarat Giants kanya khun persya ya ka Delhi Capitals ha M Chinnaswamy Stadium ha Bengaluru Karnataka mentaga janmit. Kani ka jingile kai kan sedang ha ka pon nyosteng. Ka Bet Muni ka balalam ya ka Gujarat Giants kadang khmi linti ban yo ya ka jingjob baningkong ha kani ka Limpong bat menta ka don ha ka kerdan bakhaddu ha ka jingken point. Hakaway pat kaliang ka Delhi Capitals kala job ya ka jingile kai bala dep persya ya ka Royal Challengers Bangalore da arpusan run haka sngi palay. Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun mineng ha Shillong. Ka jing shet kalong arpo point saw degree Celsius bat ka jing kriat kalong khandai point san degree Celsius. Ka jing sngem ka haw kalong san punrio na ka shispa min step bat nyo puwe na ka shispa janmit. Kalaban don ka jing hap slap bamalu mala ha Shillong bat ki jaka bamarjan. Shwaban poy siya kabakot jong katup kubor nga nyapay biyang sa sisiyan niya kimat bakong san. Penyat yung menteri rang badu ka ri Narendra Modi ya ka jing yalang bat ka kinhuan ki menteri ha New Delhi. On pelat yung menteri rang badu ka ri Narendra Modi ya ki projek penroy haki santali ki jilla kaban sedang nado la syai kasni. On sedang trekam ka Tura Medical College na do usnem arhajar arpunyaw arpupra ong ka menteri katunat ka kot kikya ikong amprin lingdo. Penmana kaseng BJP ya katup baningkong jong kikirtong kibanyakun haka election Lok Sabha on yakun Modi na Varanasi constituency. Bat dawa umukul sang maban penlong da kajing tokit halor kajing shalan be anya ukwai supari na kari Bangladesh. Te parlok katung ilapoy siya kapakot jong katup kubor jungi mentaga janmit hado bang ide siyembiang bat pila syay kasngi kublay pi baro.